Ha khasan terek unai tung ha kapor komba shpau beji minmi layo jing tebling ba vice president ka KSU Delhi unit usamla walam kupan rong siet ba angut kisamla khasi patmu wan trekam shi Delhi kila shathok ha ki batmu ban aikam ki hapo ka security firm ya ka take firm kila yo jing tebling ba ka online advertisement ka bla tep ka tengkom ka SSA security firm New Delhi anda ki take samla kila shakular ban wan tre ya ka take kam kila shakha sha Anand Vihar ka badan hanong ba Delhi Minne ka janmir di layo ya ka phone call na aku ikna na shalom di basa ko ni Delhi. Di katkum ka jing batay jongki ki omba QE kini ka advertisement ban apply kam shini Delhi kun bi ki security personal but kila apply ba anda kila apply kata kam ki yo ka email ba kata email ki yo phone number but yo ka phone number anda kila call ka phone number utau breu uba kular ban aikam iki ula phat iki Delhi ke ula lisha mo uhi kina railway station but anda kila poi Delhi ula alam iki hakata kawi kajaka kabalong ke kenjai hingga uong ba kadi ko office ko jong anda kila poi hanta ula apa neki kumba 1000 tengkai uong iki ba kami kapisa 1000 kadi kabai uniform ni kita ni ban long security kini ki khana bakri ke jing bam tip kila ai kata kesan hajar ka but anda la yo ta kapisa pa tula shu e ki hadin shisi ye u khat biang ki shi kata ka u e ki ru khem pendiang cha khasa kham pendiang ka bam kham pendiang ka di shu e ki bunto ti u khat biang hi ki hadin shisi u omba ki haban siu pisa shu namar kani ka pisa bhap siu biang pa kadai na bentai ya ka verification tikin kena apa kerja dan bok iki ba kidan kini ki breu marjan kila longkum ba I warning iki ba kini ki breu ki ba thok ki ba shile fraud te what nit iki but dalili ru mdei ban I pisala ne nit ka ba ongki te kini kena anda kila ekno kata depend no kenamta depend on ta jaka but kili Shanghai police railway station there are singi bokli ki Shanghai railway station kem bam kundi kem yo dem kem yo TIA kat hadu manager mit ki ya calling kumto kumba kandai probaji ini permis na kaliang jong ka KSU Delhi unit mesin yo ka phone call would nilalik hair railway station nilawan char ki pat matang ilawan yalam ki kun mayang ni hadin jang Meghalaya house wasam bihar na eka pamentang ilayo pensa shoy ki ha Meghalaya house pat eka ticket joking in sa book no la share shi sngi khanang bangin yo pen poi ki shi tenga shimru ekne kalat bangan ai khuble ya imentri chongka general administration department iba snyo phalang thar eka jing kloy jing i banyarap ekne ki khna rengkap du yaka resident commissioner jong Meghalaya house fi kum ka seng kum ka KSU Delhi unit kini ni shijo ajing tip shapang kini ki e andaz la aja kanu ka jinja ka basusi tada makin tu hi khna samla kan thai bashan rang ki bawat kam makin dawat jing tip bha kin dawat sani bha but num ngit be yanu shwa ba fin wan chabar bang kan tu re ka sarkar ba kan kit khya bha kini ka kam namar kane kam deshu ka sen ka bading kom kini ki ek juja naka posh ka